Play people suggestion hakane ka video ka junga ka ba mata ka lada ka YouTube channel ka jung phi ka sa haju shaju kamnam kiu mo hakbide ba ki view hakbide ba ki subscriber ki jung phi te phila khuslai ba kumno ngan yo kumno ban yo ya ki view kumno ban yo ya ki watch time ta hakbide ba kata ka YouTube channel ka jung phi ka ba sa haju shaju lada phi kwa ban pha ya ki to ki YouTuber ki bala kham popular ban ya phi mo ban ong ba so ba promote ya kane ka YouTube channel ka junga so ba post ya kane ka link jong ka YouTube channel jong po community post jong pi ban pha promote ya gitu ta hak bidi ba jong pha promote jong pi hak bidi ba gitu ki YouTuber ki bala kham he mo ka don re ki ba tre namar ba balai ba kim ko are ban promote hak bidi ba YouTube channel ka jong pi nama ka YouTube channel ka jong ki kala biang te kumno pat kin like ban promote hak bidi ba ka YouTube channel jong ki we ki badang re ya ki ba mata ka YouTube himo kala pan like hitala de ban promote ya ki video ba ya ki YouTube channel ki jong pi hapo ka YouTube jong ki we ro la phi apply ya ki ne ki promote hapo ka YouTube mo ka video jong pi ka YouTube channel ka jong pi ka YouTube kan sapan poi ki we ru ki audience ki ba pe ya ki we pat ki YouTube channel mo ba ka to ka video jong pi kan poi ya ka recommend jong ka tap jong ka YouTube ka jong ki tela da pi kwa ban tip ya ka ne kumno ban promote hak video ba ke video ba ka YouTube ka channel ka jong pi te sapai ja ko jong ka ne ka video ka jong ngan sapan ni pi kumno ban le promote ya ki video ya ki YouTube channel ka jong pi la da pi kwa ban yo ya ki ne ki subscriber but ya ki view ki ba khambut tela da pi dang spoil ta ya ka ne ki YouTube channel ka jong ga ka par te so ba sa like sa share ba sa subscribe ya ka ne ka channel ka jong te samba sa share ya ki wi ru ki bong patip ya ka ne ka video thara yang ne hang tai la da pi scroll ya ka YouTube ka jong phi mo te pi lot lap ya ki no ki kin job video nama ki video khasi ki khamduda e ban le ya ka ne ka promote tela da pi scroll ya ka YouTube ka jong phi yang to pi lap ya ka video jong ki we ki YouTuber ki ba le promote ka ba ki tho ya ka ne ka ads by Google le kum to te hakasi phila ro ban lap ka jong i Anisha e hakbide ba ka kane ka jingle promote ka ba ki tho ads mo te ka to ka jingle promote ka jong ki ka dei ba shubo matal don no bro ha nong ka dong la ne kinu ki chaka ki ba ompat lap ompat sham hakibide ba ka video la ne ka YouTube ka channel ka jong phi mo la da phi le ya ka ne ka promote ki to ki we ki ba ompat lap pat sham ya phi ka recommend hakibide ba ka ne ka jingle promote ka jong phi sha ka to ka mobile ka jong ki ba ka dur jong phi ka video ka jong phi kala me ang to te yo la sa da dei ka hakibide ba ka kertang jong ka video ka jong pi ka deda ka khasi mo te kilap ban click ro hak video lada ka phile ya ka promote lada kilap ya ka to ka video ka jong pi hapo ka YouTube ka jong ki te ka ne ka jong le promote mo te phila ro ban le hak video ba YouTube studio jong pi na ta phila ro ban le lamba da ka Chrome jo ka YouTube channel ka jong pi Tenda pila develop gen ha kibete ba ke YouTube channel ka jong pi hapo Chrome mu jong pi mo te enda kala po ya kane ka dashboard jong ka YouTube channel ka jong pi te pila ban le ha kane ka content ka jong pi ka badan hang ne enda pila dap click content hang ne harut pi ba ki tho hang ne promotion te pi ha ban click promotion hang ne enda pila dap click promotion hang to kala icon ka example na ka banta jong pi ha kibete ba kane ka video ka jong phi mo te kala click subscribe ang tu ka batho ang tu ad na dong shadong ka YouTube channel ka jong phi na ta ka kerteng jong ka to ka video ka jong phi but ka don ro wa option wa click subscribe ang ne then da pila da bang to pila ban click ya ka ne ba ki tho get start ang ne and da pila tap click ya ka ne ka get start ang tu ka don hado ndrotli ki kam ki ba phi haban le ki ba phi haban pandap ha ki bide but ka ne ka jingle ya ka promotion then the platform to ka banikong kane which account do you want to use create new account hagde ba ka jing create jong ka new account te phila ban create ya ka account ka jong phi ya ka hagde ba ka jingle promotion mo hangne pat ka ba ar kane ka dei ba phi hakano ka goal ne kano ka jingkwa jong phi ban pan po phila ban ka to ka jingle promote jong ka to ka video ka jong phi kwa ban yo hagde ba ka jing bun jong ki viewer ke jong pi lane ka jingbun jong ke subscriber ke jong pi lane ban yo shushu khambun ha ki bide bat ka video view ka jingbun ya ki view lane ka jing visit ya ka website jong ka to ka YouTube channel ka jong pi te lada pi kwa ban ha ki bide ba kano mo pila ban select ang ne te pila ro ban select ha bide ba ka video view e te nga hang ne nga select ha ne ka option ka ba ka ki tho video view ne and up la dap select ya kano kat kum ka jing kwa ka jong pi and up la dap to sa click next and up la dap click next ang ne pat ka dan ka ba ki tho what will your promotion look like kumno pi kwa ba ka promotion ka jong pi ba ha ki bide bat kano ka video ka ba pi kwa
banjit te pila ro banjit da kano ka video ka ba phi kwa ban le promote ha ki bide ba ka to ka video ka jong pi mo te pila banjit ya kano ka video ka phi kwa ban le promote tang ne nga ha ki bide ba ka ne ka jing le promote mo nga tho nga jit da kano ka video nga jit ya ki bide ba ka ne ka reuse content ka jonga enda pila da bang tu te pila ban edit ha ki bide ba ka ne ka edit promotion headline but ka description na ye pia hapan edit te pi kwa ba kumno kan pau ang tu put shwa ya kine shwa ba kin click reapply dan ne pila ban khat ya kano kat kum ka jingkwa ka jung phi mo tang ne nga khat ya ka bide ba kane ba promotion ka ba ki tho ang to harum pila ban tho ya ka to ka kertang jong phi jong ka YouTube channel ka jong phi te pila ban tho in short ha ka bide ba ka si one my tho ra ha ka bide da ka jrong ha ka bide ba ti ka promotion headline ka jong phi mo te tho tang shikantin ar kantin like kantin kat kum baki bro ki catch bakin yo pole hak video bakatoka kerteng jong katoka video ka jong pi enda pila tap hang to pat pi happen pi la ro ban pole hak video bakane ka policy jong ka mo pi kumno ka tray kumno hak video baka video requirement ka jong ki ter kala batayang ne hak video bat kum ka jing kwa jong katoka policy jong kane ka jingle promotion ka jong pi enda pila tap click hang to te pila ban click hak video bakane ka next enda pila next sang ne te pi happen tho kan kane ka video ka jong pi mo pin kwa bakan poi shanu te hak de ba lada pi kram na ka content khasi te pe mainly hak de ba ka video ka jong pi kan lai tang ha po ka ri India te pi happen select India la ne pi la ro ban tho yo United States e kat kum ka jing kwa jong pi sha e ga ba pi kwa ban tho ba kan poi ka ne ka video ka jong pi te pi la ban ji dia kano ka state jong pi hang tu la ne ka ri ka ba ka ne ka video ka jong pi ka ba pi kwa ba kan poi te nga tho nga select hang ne tang ka India bat ka United States ang to akib de bat ka ne ka advanced targeting mo te kwa ba ka ne ka video ka jong pi kan poi shaw shnrang la ne shiki kan thai bat kum ta kala dan ka ne ka option nang ne te pi kwa ba kan select baro akib de ba ka to ka snam hang ne harum ki ba kan no snam hapo pi kwa bakan poi hang to te kala dan ka jing pani jong pi hang to te sa select ya baro ki ne ki ka jing poi jong ka ne ka te hang ne harum pat pi ba ki tho ya kano kan ja kantin mo te hang ne ngi ngim dan re hak de ba ka kantin khasi hapo ka ne ka language ka badan hang ne te pilaban select hak de ba ka kantin English anda pila tap select hak de ba kantin English ang to te pila ro lada pi ka video ka jong pi ka lada ka de hak kantin Hindi te pila ro ban select ya kantin Hindi hang ne kat kum ka video language ka jong pi te anda pila tap select ya English ang to na ma ka khasi ang padan te anda pila dap to sa click pat next anda pila poi ha kane ka option jong ka budget hang ne te pi hapan tap pisa nama ba jingle promote phimla arban le free ha gi de ba ka jingle promotion jong ka video le jong ka YouTube channel ka jong pi hapan tho ba hang ne ka de ka ba kat no e pi kwa ban penlut la ne ba phin yo ha gi de ba ka ne ka jing penlut pisa ha kan bi de ta ha gi de ba ka ne ka jing penlut pisa ka jong pi mo te hak bide ba kana ka jung pulut pisa ka jung phi mong an sa bataya phi ba shubo mandala da phi tap hakane ka jung le promotion ko ba 6000 ka Google kan sa IP sa 6000 te kata kamot ba la long ko ba phi buy one get one kala long no ko ta hak bide ba kana ka jung tap pulut ka jung pulut pisa jung phi hak bide ba kana ka jung le promotion dang ne ka ban ko ba how much do you want to spend kano phi kwa ban pulut mo te hang ne phi la ro ban tho ta kat kum ka jing yo kat kum ka jing kwa jong pi mo pila ro ban tho kamba share jar ai nga ne nga tho share jar te ka ne ka ended te pila ban tho ka no ka tarik kat kum ka jing kwa jong da ka ne ka te shubom da ka ne ka option ka bagi tho ended mo ka tarik kat kum ka jing kwa jong pi ai ka no ka tarik te nga ai ne September alai phau tarik ar jar ar san te pila ro ban thit ka no ka jing kwa jong pi ba ka ne ka jing kut jong ka ne te kat kum ka jing kwa jong pi kan kut kat no da pi kwa ban kan poi hadu kino snam ro pila ban kat kum ka jingla ka jong pi mo ya kata ngam nang ra ban batai te pila ro ban tho hang tu ta bi de ka ne ka jila batai hang ne ba 1.6k but sau point like ke estimate view pila ban yo hang tu te spoke te phe kala ban pen poi sha ka like pen ro estimate impression jong ka to ka video ka jong phi ta ne harum ke dang dan ki ja jing tho ki ja jing batai jong ki hai video ba ka jing pen lo pisa ki jong pi mo ta la da pi kwa ban pule te pila ro ban pule hang tu enda pila da pule ya ki to baro te pila ban select next enda pila da select next part kadang sakane ka jing billing ka ba pi haban pandap ya ka bank account jo pi la ne ka jing perlu pisa jo pi la da pi le net banking la ne kino pila ban pandap ha de ba ka
bat ka jing pha pisa ka jopi te country hane kan de India te yap ka select hapan select India hi te kane ka ba ki tho arum ka payment profile te pia ha ku kwa ba kan pau kum no mo te da pi kwa ba kan pau na dong shodong la ne ka kertang jopi pila ban tho kum no te pe te nga show recommend ni pi ba kan tho kat kum ka kerteng jong ka YouTube channel ka jong pe te la da pi kwa ban chen te pila ban chen ro te hak bide ba kata hang ne harum ka dan kane ka payment method payment method ang ne pila ban ati kino ka bank ka jong pi la ne ka net banking ka jong pi enda pila select ya kano ka net banking jong pi hang tu te pila ban select ro ya kane ka manual amount ka jong pi kat kum ka jingkwa ka jong pi la ne ka debit card ka jong pi pila ro ban select ya ka net banking jong pi la ne pi kwa ro ban sil lamba da ka bank transfer ka jong pi ro kat kum ka jingkwa ka jong pi te nga hang ne nga select ya kane ka pay net banking te hang ne harum pat pi haban padap la kum no prepay amount hang ne harum pat pi haban pandap hang ne hapo ka sanspa te hang ne pi da pi ai shubo mata share jar em kam nom sha re da pi tho share jar te pi haban at least ha gi pat ka sanspa te pi la ban tho hang ne sanspa la ne kat kum ka jingkwa ka jong pi mo te pila ro ban tho sanspa ing to te da pila da select ang to sanspa te pi haban tho ya kane ka agreement ka jong pi hang ne da pila da click ka ya kane ka agreement hang ne pi haban te da pila da click promote hang to kan sayalam ya pi sha ka jing padap jong ki bang ang ki detail ki jong pi mo hak video bo IFSC code na ta ki bang account jong pi bat kom ta ter te pila ban padap hang to te ngam pen issue i piang to enda pila da pandap ya kita baro te kan salam ya pi sha kane ka page ka ba ki tho promotion hang ne te kane ka video ka ba pi le promotion hang ne te pila ro ban edit ya ka na ta bat kom ta ter ka jing betai kat kum kane ka kat kum ka jing kwa ka jong pi mo pila ban edit yo le sa pi bakala hang ne ang tai te enda pila da bang tu ka i hang ne ba ka cost jung ka goal jung ka kila thong tu te la da pi kwa ba ki video ki jong pi ban le ya kane ka jing le promotion rumo te pila ban le promote kum jo e pi da ka ba pi click hang ne new promotion te pila ban skam ba ban le kane ka jing le promotion jong pi ya ki video la na ya ki YouTube channel ki jong pi mo pedang yo shu ak video ba ki view na ta ki subscriber hapo ka YouTube channel ka jong pi te kan pet ko da ya kane ka video ka ba mata ka sing te la da kane ka video jonga kana jing rap jimutai na ka banta shimet jong pi ki ba patip hak video ba kane ka jing le promote ya ka video ka jong pi la da kane ka video jonga kana jing rap pi nga kerpat pi somba salai share ba subscribe ya kane ka channel ka jonga te la da pi ko ban don kami nga philaban follow nga po Instagram ka link ka don hapo ka video jong kane ka description te philaban text ban ko lenga te ni sekedo hakiwi pat ki video hakiwi pat ki topic hakiwi pat ki sngi khublai shibun